Sim nomor sedang mas Bakhuid nomor lain sepak lai pupra. Kohimen kopera. Hagan negi ugerish Bakhuid tong in the wine nagabinda kaching tumujong Diana solampiao but kiinka sembero kawe bakin light nagajing shitom. Duai nagabinda kajing ko jing kia jong Sabina. Duairu nagabinda kiinka senjongi ba John Peter Saukami. Penny agajing ko jing kia rangat bad Nancy Mary Jerva George Jerva Donald Jerva Shidalin Jerva but baro ki persa but ki khun diksiu Duairu nagabinda kayinga senjong Isaac Marwain but kajing ko jing kia nagabinda Angelis Marwain Duai nagabinda Yu Barro Bor Marwain Badu Bobby Karsandi Nagabinda Riti Dora Marwain Ka Jingtumu Jang Jimpule Jangi Nagabinda Mati Dora Marwain Galen Star Marwain Spina Ke Marwain Bakinyo Yaka Jinkerku Ka Jingaye Bad Ka Jingtumu Jangi Baro Kalong Kaba Seiso Wan baru go and man go para. Wan yaro jing is name matching ha. Ka jing ikan jing sa kan jing ku. Jong Taïew bang ju. Kohimen kopera tongin sngo yau trai nagabinda kanega step togin vanra hau trai ki jing tumu jongi baro lemba ka jing side lem jong ka maria te soti ni duairu nagabinda baro ka jing ay ka jingar ku kabangi trang ha ka jingim jongi ni duairu nagabinda baro ki nong kirshan ki nong yarap jong kanega ministry jongi jong ka holy redeemer neva center ni duai nagabinda ki co-workers ki nong side ki volunteer don bun ki kun ki bakershan yangi nakerleng lempa ka yo ka kot ban pin priang e ka kubor baba ikin mau yaki baro ha ka negi yukirish Bakhuid nagabinda ka jing spoon men siam junkie ba utrai unang kerku karha yaki baro namar ka jingi junkie ya ka nega center ay utrai unang kerku yangi baro lempa ka negi yukirish Bakhuid ha kerteng uppa baru kon baru men siam Bakhuid Amen. Ka jinga e jungo trai jungi u Jesus Christ but ka jingi jungo play lembat ka jingi sulak jungo men siam Bakhuid kindon rengkat bat pi baro Rengkat bat piru kohimen kopera ka jing kot ka jing ver ingi vei pei kalong bangin long kum u Chris bangin du pindon borom ya u Chris
lemba ka sam ka pong ka bangidon lemba ka met ka pat lemba ka jing tresh tom jungi kane ka long ka jing kot ka jing oblai bat ngide ben im ha ka jingim ka bakhuid lait na ki pop lait na ki jing sniu kramba utrai un yo I ya ka jing ba men siem jungi tongin sangesh por pan pan map naga binda ki lait ki la jungi ngilong ki kun ki baduna harukam ngidon ki jing to lord hangi ngidon ki pop ha po jungi ngile pop ha ka do jungi ha ka jing mo jing barkha jungi ha ka jing snow jungi ha ka kran ka kana jungi ha ka jing lai jing kam jungi ayu trai na pen kuidingi kramba ngindup yasrim badu kris ha kie baro Kotrai Jisu kamen siem jungi katrang kado jungi katalot pen khlain yangi dagas namba kardor ga jame map yangi sait khud yangi nga plang ha uplay badan kororo pada pi men ko para bang le pop shibunde daki jimperkha daki tin daki kam daki jingle klet daki jingle palat junga daki jingle palat junga Daga jingle palat bakrao de junga namar kata nakarpadi ka Maria Bakhuid kabayaisa ka trisuti yaki angel bakiri kui badia pi ko himen ko para banduai na kabinda junga hautrai ublai jungi ublai batan bor baro nis ne yangi badandala mapigi pop jungi unialam yangi shaga jingi bam jikut amen To nginia duwai ni duwai naga binda baur ke jing tumu kabangi pen pau hagare ki yukhrish bakhui naga binda ka jing khoi jing khya naga binda ka jing kar kuya ka pule ka putti naga binda ka jing kar kui ngasen naga binda bauro ka ministry jong ka holy redeemer niwa center yau pai jong oblai yau pai jong rika hills ayu trai unam pendon camp ya ka nega center naga binda ka burom jungu ayu trahayu nankar ku karto ya baaro ki bayarap ki bakarshan ya ka nega ministry koblay kentrad mela hai ha ki ringe jame ya ka jinkamen pat ka jinkar ku ben yailang barabor ki bakoi bakia met bad men siem to ai ba da ke jing duwai bat ke jing sai lem changa maria te soti ini ada bat betelenti yangi ha ke ne ka partei shong basa hadu banginda poisha ke jing suk beneng janga jingim lawe ngi pan ya ke ne da ukris utrai jangim amen Kajing plena stiu Paulus jagi Filipi kalau nangi wei kat pra do arpenyo kani ka papen kemen yanga da shisha hanya singo kemen nama ranga tips kem pakane kan kelalong kajing pen im yanga da kajing dua jong pi pakajing kersan pangiyo pedang no mensim uji sukris ngasinya skem
pangakamilanti panaom penaray nga hagaching kermen jonga ngaras ngusngan sibun pamentaro kumba kalajulong en sakentiu burom yau kris danga ladanga im ningayap namaranga pan im kalong ukris pan panyap kalong kaching mentoy penban lada pan im hakado kamut pandang tere kikam paseso ngamtip yakano nganjit shisha ngamting shu panrai ke kapa khamha ngathrang malai no nakani kaching im perpandan rengkat perukris namar kene kalong kapa khamha shibun hendrai nakapenta jongpi to kham dan kam shibun pangandang im kane ngatip skam ngadang im pat ngan sadang sa pat phi paro panyara be phi panya shaprang pan penroy kaching kemen jongpi hagaching e te kaching wan biang jonga sa shapi kade pan penlong ye phi pan singo sarong shushu ya okris nakapenta jonga kakitin jong utrai Sam Saupuar nomor Nyospa Arpulai. Nyospa Arpulai.
jonga patohi kai nanga ong utrai na banga long bajem nut baru bas ngurit kadono. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai undon rengka bat pim. Rengkat bakiru Kajing pulih nak gospel Bakhuid kat kumulukas. kaburang ame kutrai. Hakawe ka Sngi sabat ujisu ulaleit bam haying jong uwe uramba pajsi baki paidba kila ya peit sia ia ujisu lay badon ki brio ia ke bala kots ngoba baki ya wat ia ki jaka ke bapau kuma kumda ula kren haki kane ka parshi habadon bakots ngoba iepi shaga jinkawai poika poiman watshong haga jaka bapau kuma kalaban jia balakots ngoba ya ubakam don burom ban iepi te utrai ing ubalakots ngoba iepi baro arngut unwan ong happy ajaka se ya une hangda pen salarain ban syong hagajaka bapotam kumda habakors ngabhai api to late syong hagajaka bapotam te utrai ing unwan ong yapi kolok to wan kam shakama kane kan sa ai buram yapi hakama kitabaro balakots ngabha naba jaru ba pen kraw yalade en pendrit but jaru ba pendrit yalade en pen kraw ka gospel jong utrai ko himen ko para bayir hau trai Jesus Christ ngies ngo naga jimpule bening kong komno utrai ukren lemba u Paulus Bakhuid yaga jinkardor ban pindon burom ya utrai Jesus haga jingem choni u Paulus Bakhuid ulas ngautu ba yaga jinkardor ban pindon burom ya utrai daga jingem ka chongu haba ulas ngautu ya ka nega jimmaya ula ong wat ya ke jingyapru ting nama wat ya ke jingyapru kalang por ban pindon puram ya utrai ban ya sno badlang bad utrai pura ha ke jingi badu Paulus Bakhuid ukran shai ke dar ka jingyale jungi iwei pa iwei ka de ban long ban pen briang ya ke kubur baba ban pindon puram ya utrai wat da ka med jungi don bon ki buri hagane ke juk ka minda kimju burom yala ka me don bon ki buri ki lepop ha ka me don bon ki buri ki ong kane ka de ka me junga ngalle ka bamon henre kae ka spirituality jong ka me kae ka bakor dortam ka bayade bat ka me lada uble ulatao iyengi hagane ka me uble u don ka jingtumu u don ka saindur halor kane ka met halor ka jingim jongi namar u ble ula pension ya ka dur jongu halor ka met ka pan jongi tengimla ban lemon bon ki bru ki lemon don bon ki bru ki penjot ya ka met don bon ki bru ki draw ya ka tatu ha ka met namar kim skohun satia ya ka met kaba u ble ula ai Teki persyamban penitenat ya kamet, palat ya kaba uble usaindu. Don bon ki buriu ki bales niu kala kamet jonki. Don bon ki buriu ki ngop ya ki pop ba penja burom ya lade. Bat kade baro kalam persya ya ka saindur ka jongo ble. Namar
habang istang ban penim ya ukris hapo jongi ngimla ban kongu shu ya kabus niu jongo baban ngide ban penim barabor ya ujisu ngide ban pen kraw ya ujisu hakamet jongi kane kalonga jingkot jong ujisu yengi iwai pa iwai bad habang istang ban pen kraw ya ujisu hakamet jongi haka jingem jongi habang ya ai jaka ya ujisu habang ikin koridor ya ujisu haka jingem jongi kaya ka ban sajia haka jingem jongi utrai un sa pen kraw yengi hakamat kibriyo minda ka gospel ka kranayo habang kots ngaba ya pi kano ka jingkawai pimde ban wat ya ka jaka bapau hakamat Ujisuang pendrit yalade. Mano bakwa ban pau kemat yalade shimet. Yaga jingkwa ha pojongi. Yaga jing sarong jongi kapelong yangi ban pau kemat. Ngikwa bakiwekin yo yangi. Ngikwa bakiwekin pediang yangi. Ngikwa kiwekin burom yangi. Ngikwa bakiwekin penkraw yangi. But bonsin hakane ke jingale jongi. Bonsin you roy you kijat yakiway ngi pin sniu yakiway ngi pin jaburam yakiway haka jingale jongi ban yo burom lese dak tin ga telej ngi persyang ban pin po yakiway don bun ki brio dak telej jongi ki pin mong yakiway bale namar ka jing sarang po jongi kila kwa balong ki baning ko lese dak jingle jongi ru ngi persyang ban pendrit yakiwai bale ngiting hapo jongi ba ladangam le komne nganam yo buro don kiba kibru kibale don bor yakiwai don kiba tombor yakiwai don kiba pensniu yakiwai dak kaspa ne dak bor jonga pertai bale kidon hapo jongi yaka jingting lupa kata ka jingting kapelong yaki ban leben yakiwai Badu jisu pan wai hangi ya kalindi kabatimai. Kalindi kabatimai kalong kalindi jangka jing sngeurit. Lada ngiko aban yo burom pendrit yalade. Badu jisu wong habangi pendrit yalade hangda ujisu utrai yang hangne ulong ublay. Omde ban perkat hoi habang alai jingkawai utau utrai yang bakot yenga unwan yalam yenga hakamadu hangne utrai yang ulong ujisu mano bakot yang isha ga jingkawai bade ujisu mano ba penkrai ga jingkawai bade ujisu mano ba ais noba ga jingkawai bade ujisu badu jisu unsawan peit hadu katno ngilong ki basnge veret habangi wansha ga jingkawai mindangi don ha ga jingkawai yu kerish Bakhuid habangi pendrit yalate hakaba aiti lut yaga jinglong jongi yaga jingduna jongi yaki pop jongi badotrai un sustam ban pen kraw yangi kane kalong ga jimmentoy habangi duwai nagabenda kano ka jingtumu ngide bandon ka mensiam basngeverit kalam kata ka mensiam basngeverit ngimla ban penhun yaw palai ka jingyale jonga ba jumpi ka deban long barabor ban penhun yaw balai kumno ngila ban penhun yaw balai ngila ban penhun yaw balai habang ilong ki bas ngeverit hagamen siam ngila ban penhun yaw balai habang jid ya ka lindi jonga jingkuid daka ba im ya ka lindi jonga pop ngimla ban penhun yaw balai Ublay uhun halor ki kun ki ba traishitom banyada ya ka jingkuid ya ka jinglong kuid ya ka jinglong soti jongi naga benda ka burom jong ublay tinaga taga daw ko himen ko para ngide banyale ishtom hakamat ublay kenamba ngindup long ki ba pensngo ba ya bonsin ya ka jingale ishtom kalong hakamat ke brio banyo burom banyo kanam ka burom But kane kasyat kalayani. Tongin long ki kun kiba pendrit yalade. Tongin long ki kun kiba pendon burom ya ubalay. Haka kor ka burom jongi. Haka kran ka kana jongi. Habangi pinyade bat ki para brio. Habangi pinyade bat ki para samla. Habangi pinyade bat ki para kinna. Tongin don kane ka akor hangi. Akor jongno. Akor jisu. Akor jisu. Jinglong jisu.
culture Jesu haka jingim jongi tongin duai haka negi ukerish Bakhuid bangin don yang kane ka akor Jesu hapo jongi akor balong ki bas ngevare kenapa ngindu penhun bat pen sungaba ya ublai barabor Jesu beid ngilong ki jame ngiko balong ro jame perlong yang ngi ki bas ngevare bangin dup laban pendon buram ya me daga sap kapong jongi daga jinglong jongi daga met kapar jongi bangin pen kraw ya ka buram jame da baro ki jingle jongi kerku katrai pen koi pen kiaru ya ka met kapar jongi bangin long ki kun ki pen sungaba ya me bara bor ha ka jingim jongi en ya ro ya utrai Jesus Christ ko himen ko para tongin plai ke jinge ke jongi ngange kau play upa badon bor baro unong tau ka beneng bat ka kindo bat hau Jesus Christ kun ba marwei chung utrai chung yau bala pu nau men sim Bakhuid yau bala khana ka Maria te suti bala shane ben ho Pontius Pilatus rasana prayahu layap latep yahu lagya shikibeya agas ngi ka balai na mi pat na gibeya ula kiyo shabeni jong shakamon ublay pa badon bor baro nangda wan pat na bishari kibeyim ba kibeya ngange kau men siyam Bakhuid aga balang Catholic Bakhuid aga jingya sulok kiri kuid aga jingma ikipop aga jimi pat kadop aga jingim bam chikut amen Laispa Prafua. ya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi kalong ka papriang hun ha ublay pa badon bor barra To try putting jinkinia na ki jongki na gonta ga jingalo rom kerteng jong jim trying pada kebalang jong baro away ko try ni wandra hame ya uni upu bat kane ka wine ki balong ka jinkinia jonga jingaro yame kam dam hagane ga sni bangi pendon burom ya ka Maria ka kami jongo kun jame to ai ken bagane ga jingya kliang jonga jingai kan yara pat bethlin diangi shaga jingim bam chikut da ukris utrai jangim amen utrai undon reng kha bat phim to ken thiu ya la ki donot tongin ai ngu ya utrai ublei jangim da shisha kalong ka ba chong hok bat ka bade ka dei ti jongi bat ka jim penim yangi
ban yaro ya ki kamba jame ha ka chinkin tiu nam ya baru kri kuit bat kamdam kat bangidang kin mau ya ka Maria ka te so di bala kerku ban pen bana ya ka jing spoon jame kat bangidang ruai lang ya ka jing ruai ya ro jangka namada shisha melale ki kam krau na bakut ka pertei bat mela priang ya ka jingis ne bakrhai jame na ka pateng sha ka pateng haba mela kmi ya ka jinglong rit janga chakri jame mela ai hangi lemba janga ya u Nongstoin ya ka jim penim yangi ukon jame utrai jangi u Jesu Christ lemba jangu ka kin hun jangi angel kamani ya ka buram jame bat ka kemen hakamat jame to ai bagi sur jangero ngi duai kinya so bat ki ben yarwai lang da ka jing kemen katba ngi pen banam kane kalang ka por ka bakar kutam ka bakuitam ka baplatam hang nengin saki ya ka jingkala jong ni upo bat ka wain sha ka met bat ka snam jong ukris nginang IT ya ka jinglong jongi ya ka jingang no jongi ya ka jing tumo jongi ya ka jimpang ya ka jing shitam jongi rangkat bat ni upo bat ka wain bat ngi duai jar jar ka men siem ko trai pen kalai ngaru pen kalai ki inga sem jangar pendemai ya ka jing tumo barok ka pangibu ka majame duai ru ko kimen ko para naga benda ka Holy Redeemer Renewal Center Mawkhlam baro ki ministry pangindup laban stang temai ya ki weipat ki ministry naga benda ban yarap ya ki mensia iduai naga benda ki co-worker ki father ki sister baro ki bayarap ki nong side ya ki volunteer duai ro naga benda baro ki bakershan yangi na jingai panajan daka yoka kotjoki de ke lemba ka jingkar shan jumpi ngilala ban na stang bon ki ministry par ngilala ban te ya ki ying par ngi sngu ya utrai ha kane ke lepmat naga benda ka jing spoon men siem jumpi naga benda ka jing yarap jumpi ay utrai unang kerku kerto yapi baken mi bon ngut ki nongger shan ya kane ka center ay men siem Bakhuid unang penslay ngi ha kane ke lepmat men siem Bakhuid unang pendon kam ya ka sap ka pong jongi bat ngiru in kerlalong kamet bat ka snam jongu Kris rangkat badu Jesu ngi em dashisha melong Bakhuid katrai kata mei jong ka jing Bakhuid barom namar kata ngi kerpadi me to pen Bakhuid pen kantang ya kini ke jing tarwa jongi da ka ba pha ya umen siem jame kum ka umje halo jongi bakindup kelalong yangi kamet bat ka snam jongo trai jongi u Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngoba ula pediang yaga jing shashitam ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage senran u om to shim bat to bam na kanepi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti na ka benda jumpi Hakaju keru kamendala le abam
ula shim ya ka kuri bada ka bai ngu biang yame ula aya ka hala ke senran u om to shim bat to di na ka nepi baro na mar ka ne ka long ka kuri changa snam changa jong ka jutang batti mai bat bam chikut ya ka bayan pen mi naga benda jumpi ba naga benda ki babun ya ka ban map eki pop to le ya ka ne ban kan mau ya ngam Kosnam bakardor jango Chris, to pen koi yangi, to pen koi pen kia yangi, to yada yangi na ubamai. Kajimaya jong kachinget. Katasin bangi banduneu Bangi dina kani kakure Iben blagaji ajong ikutrai Tadamu menwan Namar kata Ngi ki ba pen menda ya ka jingia par ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim bat ya ka kuri janga jim penim ngi da ai ngu aidem namar mela nyu yangi ki ba big ben ya hakama jamme bat ben shakri yame da ka bas ngeverit ngi kar pad yame bangi ki ba yo benda ha ka met bat ka snam ukris ngilong ki ba la penyat le ka wei da umen siyem bakhuid Takan mau ko traya kabalang jamme kabala priyang ha satala kaparte but to penjanaya ka ha ka jingid ringkat bado Francis upaba ko jangi fadan som administrator janga diocese but baru ki lingdo but ki riniam takan mau lemru ya ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bala yotia da ka ba kermen ya ka jimbi pad kin mau kerpang ya ki bayid ba toin jangi ki bala kala shuayangi Badia baro ke bala kalat no ha ka jingit sunay jame to padiang yaki sha ka jing sha ka kama jame to isni yangi baro ngi karpad yame kanam bareng khat pat kamari te soti bakoi ka kame jango bale u jaso bakodo kurim jaga ki apostol bakoi u Francis disease bakoi pat baru ki rikoi ki bala pinsna bhaya me pateng la pateng ngindu plong ki babi pendia bindalem ha ka jingim bam chikut Perbangini Robert pindon buram yame da ukun jamme o Jesus Christ. Dawu lembadu badhavu kallong hame ublay upa badon bor hake jingelong kaway jungumen siyam bakui barro kaburom bat ka jingero junom la junom Amen. Tongin tuai kumbau Jisu lahi kai ngi ben tuai ngi nangai tia ke jing tumu ba per ka jangi ngi tuai na ka binda ki ba pangi ba shitam ngi tuai na ka binda ki badan hapadeng babun ki jinge bat ki jing tumu shime tuai na ka binda ki kinna ki badan ran hapadeng ki jimpen kare ki exam ba per ngi tuai na ka binda ka ministry jonga Holy Redeemer ni ba center Mawkhlam bat baro ki nong yarap na ka binda baro ki ba yarap spoon men siem na ka binda ki co-worker ki nong huai ki nong tem kinong side ya ki volunteer baro bat kum juru ngi duai naga binda ka jingroi jong ne ka senda ngi don kam bun ki ying ban te hadu minta ngim bat la ban pendem khat tan hadu bangi pendem ngim la ban perlong bun ki ministry kam tame ya ki residential retreat ngi duai naga binda ka ne ka jingyarap ka ba ngin sayo na ki kun ki badon ka yo ka kot ki bala ban yarap bun men siam hayu trai nam persad men siam ki ben yarap Kopa jengim Uba bening kalong kapakui kerteng jame Kanwan ke ma jame kalong kamon jame Hakin daw uba bening Toa yang kita jajimam jengi kabahan lagasni Baca ma pingi kerengkan jengi Kumbangi rungi ma beres niu yangi Padwa tilam yangi syaga jimpen shoy Henry tapelai yangi naknya kata sini Topelai yangi karpat kotrai nagi jing sini barra
Haga jing spoon jame, toy jing suk jing sign haga sngi jongi. Kanamba daga jing arab ka jing sne jame, ngi light para bona ka pop, ban ngin yo jing edana ka jing jinjar barro. Kat bangi dang ap ke me linti ya ka jingkar men Bakhuid, but ka jing wan pa jung nong penim jongi u Jesu Christ. Namar ka chume ka long ka ima, ka chume ka bor ka buram, chinam la chinam. Kotrai Jesu Christ. May bala om haki apostol jame, ka jing suk nga i happy. Ka jing suk janga nga ai happy. Wat pedigi pop jangi, Henry ya ka jing e janga balang jame. But haka jing spoon jame, to ai hakai ya ka jing suk, but ka jing etali kawai kat kum ka mon jame. Mame uba im, but uba sensha, junom la junom. Amen. Ka jing suk utrai kandan, barabo rengka bat pim. Terka bat pi. Dap da ka jing itu trai, tongin ya ingu markeliang. Ko kun lang bro, mi bagi nagi po kapertai, tu siya senayangi. Ko kun lang bro, mi bagi nagi po kapertai, tu siya senayangi. Hakami ukun lambaro jonga balai. Hakami ubakit no yaka pop jonga parte. Sukito ke bala kosha ka jing kawai jonga ukun lambarot. Ko kan dra no so pro mo dong ko ye jina. Se so ke sim jina se ya. Kamet bargas nam jonga Chris kan rianga sha ka jing imbam chiku. Me benda yang nyatai, raga jingi jis pun bajing isai, kam tian su me kwa jingi
try Jesu Yesu me Pamela Penda Ben Biang Yangi Lemba Kanega Sacrament Lemba Communion Bakhuid Abangila Duai na Jingai Mela Jubab Yangi Mela Ben Karang Yaka Jingang Dur Jangamen Siam Jangi Yes Nango Yame Ko Jesu Long Yangi Shibin Dabat me Long Yangi Kon Jame Long Yangi Kon Bakhuid Jame Lai Lord Yangi Nagajing Shitong Babur Jai Nagajing Pang Nagajing Sosi Nagajing Snow Code Largely Abangi Wadkam Menam Lai Lord Yangi Abangi Toyaki Exam Menang Yai Don Lang Bani Ko Jesu Abangi Tiapang Agi Hospital Nagajing Tia Menam Bentungen Yangi Menam Ben Coin Yangi Menang Ai Boringi Pangin Duk Long Iko Gibalai Lloyd Menang lega kampala halo jangi ko Jesu. Perlong yangi ke baskeverit mensiam. Lamendo pen krau yangi hakamat buram jangu belai upah habening. Ko Jesu bayi. Pendono nangi ya bar ke jing jakliya ke jing senium. Ke jing kwan buram. Kaba perlong yangi bol sin. Panjingai nami Jesu bayi. Wadnum sha yangi panjingai no nami ko Jesu. I boring him in that. I been seeing him in that. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, I bore ki kon jamaica ki badwai in that bani. I ki jingi kon bapang ki bashutam ki nangi jingoi jingkia da ki jingisne ka jamaica in that. Ko Jesus bayi. I ki jing domo jangi bar nang sei so hakamat jamaica. Hallelujah, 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 hallelujah. Kodrai Jesus shimdi pura ki jing the Lord ki jingang Lord jangi. Shimdi pura ya ki jing snow code Jangi pelai Lord yangi Jesus hallelujah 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 karko ya ki enga sem jangi karko ya ka ministry jangi ka center baro kawe karko ya bar ke ngi rap ke ngi sha jangi hallelujah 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 Jesus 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 I boring Jesus I boring Jesus I boring Jesus yesne yangi ko Jesus ta yangi ko Jesus hallelujah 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 To nginia tuwai Kotrai ngirsa kemen Bamela ai hangi ya ke Eucharist Bakhuid da ka bamela sa bat kershan yangi hagalindi shaga jingim bam chik yarap yangi Kibakin mau buram ya kamaria te suti bangin la ban wan shisin kasngi ben yo benda haga jing kawai beneng janga jingim bam jikut da ukris utrai jangim Amen. Utrai undon rengkat bat pim Engkau berpiru. play badun bor barun kerti upa badukun badumen sim Bakhuid Amen. ya lesuk men pen penai ke kubar babhajung utrai da ka jingim ka jampim Yesumu ya boleh. Sim arspa san pusah. Arspa san pusah. Ngan kiu shi sin shable. Kami jonga kate so di bapa katanya iklem pun chapneng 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 ngan le ban pe jaga chapneng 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 Jaga
wa berupun amat sim bakhuid marlong amaningkong kunjumata barbo jenam amen. And the right try Jesus Christ. Amen.